Ha kaba nyngkong, nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynlah ïa ki jong ki khun ki jong u, ki shakri ki jong u, u paidlang bakhuid banyngtang jong U Trai, ba ngin ïoh ban wan pat ha ka ïing kaba khuid banyngtang jong U Trai, ba ngin ïoh ban shakri, ban ainguh, ban ai ka burom ka jingïaroh ïa u. Ai khublei ïa phi ki parngeit ba ïeit ruh, iwei pa iwei, naduh ki rangbah jong ka balang, ki ïa pyntyllun, ïa pynïaid ka kam ka jong U Blei ha ka balang jong ngi ha Nongthymmai Pohkseh. Kumjuh ruh ïa ki riew rangbah, ki longkmie, ki khun samla, ki hep ki barit. Kumjuh ruh i pastor leader ba sngap iba don lang bad ngi ruh. Ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ba thiang tam u Nongpynim ba ïeit u Jisu Khrist. Ngin sdang noh ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Trai da ba ngin rwai na jingrwai shem sim kaba 660. Ka jingrwai kaba 660. Ka ong: A Blei Trai, haba da jingsngewnguh nga pyrkhat ïa ki kam ki kti jong me, ki khlur ka bneng, pyrthat, kyrhuh bad baroh ki pynpaw ïa ka bor phylla jong me. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, a katno khraw me long A Blei. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, a katno khraw me long A Blei. Ka jingrwai kaba 660. Ka worship team ka ïoh ban ïalam ka jingrwai. Hadien ba kut ka jingrwai nga sa ban khot i Bah Alom Dkhar, iba long Vice President jong, i Vice Chairman jong ka Jingïaseng Nonglaiñmkhrah, in ïoh ban wan shane khmat pule na ka ktien U Blei, kumjuh ruh pyndem ha ka jingduwai. A Blei U Trai, haba da jingsngewnguh nga pyrkhat ïa ki kam ki kti jong me, ki khlur ka bneng, pyrthat, kyrhuh bad baroh ki pynpaw ïa ka bor phylla jong me. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, a katno khraw me long A Blei. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, a katno khraw me long A Blei. Haba ha law ba sim bun jait itynnad, nga sngew ba ki ïarwai ki sur bathiang. Haba nga peit, nga kiar ki lum ba pynngat, jingbuh bad jingtiphieng jong ka mariang. Mynsiem jong nga ka rwai da jingïaroh, a katno khraw me long A Blei. Shuwa ba ngin pyndem ïa ka jingduwai, ngin pule katto katne ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei na ki ar bynta. Ka bynta kaba nyngkong, ka long na ka kitab jong u Esekiel, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 31 bad 32. Ka bynta kaba ar ka long na ka Salm ka jong u David, ka lynnong kaba 139, ki dkhot kiba 23 bad 24. Kyntien ki ong kumne: To bret noh na phi ïa ki jingpalat jong phi baroh, ha kaba phi la leh palat. To pynlong ïa lade ka dohnud ba thymmai bad ka mynsiem ba thymmai. Namar phin ïap lei, ko ka ïing Israel. Naba ngam don jingsngewbha ha ka jingïap jong uta uba ïap, ong U Trai U Blei. Namar kata, to phai phi bad to im. To ïit ïa nga, A Blei, bad to tip ïa ka dohnud jong nga. To tynjuh ïa nga bad to tip ïa ka jingmut jong nga. Bad to khmih la ka don ha nga ka lynti bymman, bad to ïalam ïa nga ha ka lynti bymjukut. Tang ngin pyndem jingduwai. Trai uba Kpa jong ngi uba ha bneng, wan na kane ka step ban ainguh ïa me ko Pa, ba me la wanlam lang ïa ngi kum paidlang jong me ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Men ïa mane shakri pyndon burom bad pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa. Nga wan ruh kane ka step ko Pa ban ainguh ïa me, ba wat hapdeng ki jingtlot bad ki jingduna kiba bun ha ki jinglong jingim ki jong ngi, bad hapdeng ki pop bad ki ryngkang kiba ngi la leh, kiba ngi la pynsngewsih ïa la ki jong ki para briew bad khamtam ïa me ko Pa. Hynrei mem shym la ïehnoh ïa ngi ko Pa. Me la don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ka jingïeit ba ka jong me, ka jingisynei ka jong me, bad ka jingai ei ka jong me ka dap biang bad ngi ko Pa. Isynei ruh ko Pa, ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ki jingduna bad ki jingtlot ki jong ngi, bad ïalam pat ma me ïa ngi sha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha ko Pa. Ba ngin ym kyllon na ki buit sianti ki jong u Soitan bad ki jingpynshoi kiba sniew jong kane ka pyrthei ko Pa. Bad khamtam eh ko Pa ba ngin lah ban im ka jingim kaba pynsngewbha bad pyndon burom ïa me. Bad ba ngin long ruh ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Ïarap bad ai bor ïa ngi ko Pa, ba ngin lah ban shakri kham bha ïa me ko Pa, nangne shakhmat ha kino kino ki jaka kaba ngi don. Wan ruh kane ka step ko Pa, ban duwai na ka bynta ki para bangeit ki jong ngi baroh ko Pa. Men isynei, men don ryngkat bad ki, men kyrkhu ïa ki met bad mynsiem ko Pa. Men ai ïa ki ka met kaba shait kaba khlaiñ nangne shakhmat. Men pyndap ïa ki jingdonkam jong ki jingim ki jong ki kiba man la ka sngi. Men ai ruh ba ka jingsuk bad ka jingkmen ka jong me kan don ha ki ïing ki sem, ki jingim ki jong ki iwei pa iwei ko Pa. Bad khamtam eh ko Pa men kyrkhu ïa ki jinglong kiba kynja mynsiem ki jong ki ko Pa. Ba nangne shakhmat ko Pa, ki lah ban shakri bad phla kham bha ïa me ha kano kano ka jaka kaba ki don ko Pa. Hooid ko Pa, nga wan ruh kane ka step ko Pa ban duwai na ka bynta ka shakri ka jong me ko Pa. Pynshlei ïa ka da u Mynsiem Bakhuid u jong me ko Pa. Ai ba kawei pa kawei ka kyntien kaban mih na ka shyntur jong ka shakri ka jong me ko Pa, kan long kaba la pynshlei bad kaba wan da ka khet ka jingisynei ka jong me. Ba kan long ruh ka jingkyrkhu ïa iwei pa iwei ba don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Bad ïa kito baroh kiba sngap ha kane ka online service ko Pa. Men kyrkhu ïa ki ruh kumjuh met bad mynsiem. Bad ïarap ruh ïa ngi lang baroh ko Pa, ba nangne shakhmat ngi lah ban im ka jingim katkum ki jinghikai ka ktien ka jong me ko Pa. Ba ngi lah ban pyndon burom ïa me ko Pa, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, bad ban long ruh ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor baroh ko Pa. Aiti ka por kaba dang sah ha ki ksang ti Blei kiba don bor ki jong me. Ka burom bad ka jingïarong ai tang sha me ko Pa ba ïeit jong ngi. Nga pan nga dem nga nguh kine baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist, ba long ruh U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kaba pule na ka ktien U Blei, kumjuh ruh kaba pyntang ruh ha ka jingduwai. Ngin ïa bteng pat ïa ka jingshakri jong U Trai da ba ngin rwai na jingrwai kaba 20. Ka jingrwai ka 20 da ba ngin ïa ïeng lang. Jong 20, ong, nga la shem jingkmen ha U Trai da jingai snam ba shlei. Ai jingkmen ba suk ba dap mynsiem jong nga. Jingsngewbha ka pop baroh mynta nga isih baroh. Ha shadem jong u mynta nga ri tngen. Ngan sa ïohi, ngan sa ïohi, ngan sa ïohi ïa u ha burom ba tyngshaiñ. Ha dur jong u ngan peit ïa u, u dang ap ïa nga ha ki khyrdop bneng. Jong 20, sngewbha ban ïeng lang. Nga la shem jingkmen ha U Blei da jingai snam ba shlei. Ai jingkmen jingsuk ba dap mynsiem jong nga. Jingsngewbha ka pop baroh mynta nga isih baroh. Ha shadem jong u mynta nga ri tngen. Ngan sa ïohi, ngan sa ïohi, ngan ïohi ïa u ha burom ba tyngshaiñ. Ha dur jong u ngan peit ïa u, u dang ap ïa nga ha ki khyrdop bneng. Ne u pop ne ka jingim, nga ai lut met bad mynsiem. Tang ma me A Trai me long jingkmen jong nga. Hapdeng nga don pat mano, ha pyrthei ngan kwah ïano, tang ïa me nga ïeit mynsiem jong nga. Ngan sa ïohi, ngan sa ïohi, ngan ïohi ïa u ha burom ba tyngshaiñ. Ha dur jong u ngan peit ïa u, u dang ap ïa nga ha ki khyrdop bneng. Ki angel ki wai ki kmen, mynsiem jong nga ka shad kmen. Ban kwai anthem jingïaroh ïa u Nongpynim. Uba bha tam ba kor, bad duk ym lah ïanujor, tang une hi hapdeng 10,000. Ngan sa ïohi, ngan sa ïohi, ngan ïohi ïa u ha burom ba tyngshaiñ. Ha dur jong u ngan peit ïa u, u dang ap ïa nga ha ki khyrdop bneng. Ngan ai pyrthei jingsngewbha, Jisu u long u jong nga. Ngan pyrthei ngan trei tang namar jong u hi. Jingïeit jingkyrkhu janai, u Jisu nga shem kyrhai. Nga sngewthuh sngewbha ban im tang ma. Ngan sa ïohi, ngan sa ïohi, ngan ïohi ïa u ha burom ba tyngshaiñ. Ha dur jong u ngan peit ïa u, u dang ap ïa nga ha ki khyrdop bneng. Ka ktien jong U Blei ka ong, to ngin ïa kit ïa phi, to ngin ïa kit phi jingkit baroh hi. Te kumta ngin ïa pyndep ïa ka kum ka jong U Trai. Para bangeit, ka jingkit kaba ngin ïa kit kum ki para bangeit iwei iwei. Ka ong sangtam ka long ha ka jingduwai. Ngi duwai na bynta ki para bangeit kiba pang ba shlong, kiba don ha ïing bad ha hospital. Kumjuh ruh ïa ki kyrteng jong ki para bangeit kiba pang shlong kiba la ïoh. Lyngba i Bah Ibis Sutun. Ba ki nongpang barabor ki ju phone ha i, kumta i tip bha ïa ki para bangeit kiba pang kiba shitom. Kyrteng ki long kumne. I Kong Davidia Lyngdoh Mawphlang. Nangta i Bah Bantei Wahlang Passyntiu. I Bah Bantei Wahlang Passyntiu ngi la ïoh ban phone. I la sdang ban ïoh bor ha jingsumar jong i hangthie ha Chennai ha Apollo Hospital. I Bah Tilarai Bahadur ruh, i Bah Asman Marbaniang, i Bah Ranjit Shadap, i Bah Longsan Syiem, i Kong Elman Syiem, Kong Famsina Syiem, i Kong Deris Kharnaior, i Bah Mos L Mawlong, i Bah S Mawlong, ka kambah kaba khraw para bangeit ngi sngew ïa phi ha kine ki sngi ngi la leit ban duwai ïa i ha ïing jong i, kaba ïoh ka jingpang kaba la pynlong ba in long bym tip briew bad ban kren kulmar. Ha kaba la leit lang i Pastor Chad, Bah Elroy, Bah Alom bad i Thaw, i Bistun. La ïoh phone mynhynnin i Kong Pli, ïathuh ba ong ba i la tip briew bad i la ïoh jingkoit kaba i la sngewthuh, i la bam la dih. Ngi sngewbha ban ai ka burom Trai, ba U Trai u la leh kambah namar u shakri jong u, i Bah Amos Mawlong. Bad kumjuh ruh ngin kynmaw ruh i Kong Delhi Grace Nongpluh, ba long kawei na ka longkmie ba pynshngaiñ ïa seng jong ngi barabor, hynrei i shitom ka dang bat ïa i. Ngin duwai para bangeit ba U Blei un ïoh ban pynkhiah kambah, kumba ka balang ka jong U Blei ngi tip ka roi bad ka ïar katne ka heh, dei lem bad ki kambah, lem bad ki jingduwai, kiba U Blei un ïoh ban pynkhiah ba ka long ka jingkmen ka jong ai mynsiem ïa ki para bangeit, ngi ïoh bor ban shakri ïa U Trai, haba ngi ïohi ïa ka kti U Trai u don ryngkat ban pynkhiah ïa ki bapang shitom ha ki jong ki jong rukom. To para bangeit, ngin ïaleh lang Trai, kumba ka ktien U Blei ka ai ïa ngi, ka kren ïa ngi ba ngin ïa kit lem baroh hi, kaba ngin kit lem bad ki jingduwai. To para bangeit, ngin ïa duwai lang ha kane ka por. A U Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me ha kane ka khyllipmat mynta, ha kane ka ïing ka jong me kaba kyntang, ka ïing jong me ka khuid ka ïing lum, kaba me ka Jisu me ong, A Trai Jisu ïa nga, me la don ha pyrthei Kynrad ba ïeit jong nga, ba ka ïing ka jong me ka temple, yn khot ka ïing ka jingduwai, ba hangta ki shakri ka jong me ki ïoh ban wan ban rung ban duwai Trai Jisu ïa ngi. Ma ngi ruh A Trai, kane ka balang jong thymmai Nongthymmai Pohkseh, kylleng sawdong ki jaka kiba ngi shong ngi sah, ngi la wan lang ha kane ka ïing Trai Jisu ïa nga, ban shakri ïa me, ban ïaroh ïa me, ban ai sakam ka jong me Trai Jisu, ban sngap ïa ka ktien jong me Trai Jisu ïa nga. Ba kane ka por ka jingduwai lang kiba nga la donkam ïa i khot klong, ba ngin duwai namar kine ki kyrteng baroh kiba nga la pule ïa Trai Jisu ba ïeit nga. Nga ngeit A Trai Jisu ïa nga, kine ki kyrteng kiba la pule Kynrad ba ïeit nga, me ïohsngew A Trai Jisu, me ïohi A Trai Jisu, me don hapdeng jong ngi A Trai Jisu. Wat ngi lah ban ïohi dei khmat pynjot ngi, ngi tip A Blei me don ryngkat bad ha ngi ha kane ka ïing ka jong me Kynrad ba ïeit jong nga. Namar kata Trai Jisu, u paidlang u jong me, U Blei, wat lang katne ngi la lum lang Trai Jisu ïa nga. Ngi wan ka khet ngi sngewthuh ka jong me, ba ngin duwai kyrpad ngi sngewthuh ka jong me Trai Jisu ïa nga. To Trai ma me Trai Jisu, kumba Trai Jisu ïa nga, leit ban ïashem ïa kine ki para bangeit Trai Jisu ïa nga. Leit ban ktah da ka kti ka mut jong me Trai Jisu ïa nga. Nga ïa ki kti jong me kiba la mong, kti jong me kane ka por ba pynkhiah Trai Jisu ïa nga. Mynta Trai Jisu ïa nga, kumno me la ktah ïa ki khmat jong uto ba la Trai Jisu ïa nga. Me la ktah Trai, da ki umbiah jong me la ktah khmat ba la peit Trai Jisu ïa nga. Uto u briew ba la pang, bym lah shuh ban ïeng ban ïaid Trai, ba pang ka jingpang ka ruh Trai Jisu, me la pynkhiah Trai. Kiba ko ki la ïaid jong ba la ka peit Trai Jisu ïa nga. Me long u juh mynta ha ki bym jukut jong me kut Trai Jisu ba ïa nga. Ba ka ktien ka jong me Kynrad ba ïeit ka ong, to me ong lada ngi pyntip ha me, lada ngi ïathuh ha me, me sngap Trai. Me ong ruh to pan sa ai, to wan sa shem tip sa plie Trai Jisu ïa nga. A Trai, ngi da pan ha kane ka por Trai, ngi sngewthuh ka jong me Trai Jisu ïa nga. Ba kine ki para por ki ïohsngew ba me ktah ïa ki Trai Jisu ïa nga. To ktah ki kti jong me kiba don bor Trai Jisu ïa nga. Ki kti jong me kiba long Trai Jisu ïa nga, la me syrpai ïa ki Trai. Kan long kum to ka kynthei ba ktah te ka rim jong me la ïoh jingkhiah Trai Jisu ïa nga. Ai ba kane ka por Trai Kynrad ba ïeit, ka duwai ïa me Trai. U paidlang jong me kane u than Trai. Ngi skhem Jisu ba ka dor jong nga, ba me sngewsynei ïa Trai Jisu. Namar ka jingsynei ka jong me Trai Jisu ïa nga kan dap biang ha ki baroh Trai Jisu. Ai ba kine ki para bangeit kiba don ha ki hospital, ba don ha ki ïing Trai Jisu, ha kane ka por kin ïohsngew me ktah ïa ki Trai Jisu ïa nga. Nga la ngeit Kynrad, nga sngap, nga shahshkor ki jingduwai kyrpad jong ki shakri kiba rit ki jong me ha kane ka por. Namar kine pan ngi da ma kyrteng u Jisu. Amen. Ka jingduwai kaba ar, ngin duwai namar ka ktien ka jong U Blei, kaba ka shakri ka jong U Trai Kong Kyrhai Rymbai in sa ïoh ban ai, in sa lok jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Ka donkam jong ngi ban ïa duwai, ïa kit lam hynduwai, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka ktien jong me, ka Salm jong u David 139:103 ka ong, ktien jong me ki long kiba thiang haduh katta katta ïa ka shyntur ka jong ngi. Ka long kham thiang ban ïa ka ngap. Ai ba ki ktien me sngew ha kane ka por, ki long shisha kiba thiang, ki long shisha kiba tei ïa ki dong sim jong ngi. U Blei u ïoh ban kren lem bad ka shakri jong u. To ngin rah lang ïa ha ka khet sdei namar ka ktien u, namar ka ktien u. Trai Jisu ba ïeit, sa shisien pat ngi duwai ïa me Kynrad ba ïeit jong nga, namar ka ktien ba im kaba don bor jong me Trai, kaba long kum ka ngap kaba thiang, Trai, ïa ngi sngewbha. Ka da thiang ïa ngi Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ïarap Trai ba kan rung ha ki lynti jong ngi Trai Jisu. Kan ïa ban shong kyrhai ha ngi Jisu. Namar ka ktien jong me ka long ba briew im tang na u kpu, hynrei na ka ktien baroh kaba mih na u shyntur jong me Trai. Ngi da pynkyntang ïa ka shakri jong me, ïa ka khun ka shakri ka jong me Trai, khun Kyrhai. ai ruh bai Trai Jisu ba nga. Ban ïoh ïa Trai ban ai ka jingsyllok ka jinghikai te me Trai Jisu. Yn ïoh Trai Jisu ban kren hapdeng jong ngi Trai Jisu. Pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong ngi Trai. Ngin pynkyntang ïa ka shyntur jong ngi, thylliej jong ngi Trai, ban kren jong ngi. Pynjanai ma me Trai Jisu. Ai ba ka sur jong me Trai. Ngi sngew lang ba ka sur jong ka shakri ka jong me Trai Jisu ba nga. Ba ngi iwei pa iwei kiba don hapoh ka ïing jong me Trai. Ka ïing kaba khuid, ka ïing ba kyntang Trai Jisu ba nga. Ba ngin skhem Trai, ba ngin iwei pa iwei ngin ym mih leh, ngin skhem ngin khu, hynrei ngin mih ryngkat ka jingkhu ka ktien jong me, kaban pynphai ri jong ngi Trai. Lada ngi long kiba tlot ngin ïoh ban khlaiñ noh Trai Jisu ba nga. La ngi la ïaid kulmar, la ngi la ïaid la bakla lynti ha kine ki sngi la dep Trai, ngin phai pat sha me Trai Jisu ba nga. La ngi long ka jingsngewthuh, ka jingbymbiej bym shai, ka ktien jong me kan pynshai ïa ngi, ai bor ïa ngi Trai. La ngi la tlot ruh hynrei men rah pat ïa ngi, men bah ka tyrpeng jong me ko Jisu ba nga. Ai ka ktien jong me Trai Jisu ba nga, ngin ïohsngew ka ktien jong me Trai, ngi la duwai, ngi la pan kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Ngi la poi ha kawei pat ka bynta ka jingsngi Trai, ka long ba ngin ïoh ïa ban ïalum ïa ki jingkynshew. Naduh mynta ka sngi kaba la ka pynbeit ba ngin ïoh ban lum noh kum ba ngi ju lum naduh u snem 2020 mynshuwa. Kin ïoh ban lum ïa ki jingshew ha kane ka por kum ba ngi ju lum ha ki por mynshuwa. Ngin ïa rwai na ka jingrwai kaba 389. Ka jingrwai kaba 389. Ka ong, naduh ba nga shem ïa u Jisu jong nga, ha u nga aiti baroh jingim jong nga. Ym don ei shuh ïa u ba ngan tyngkai, dohnud bad mynsiem baroh ha u nga ai. Wan A Trai, to wan, wan shong hapoh jong nga, baroh khlem tyngkai ha me lut nga la ai. Ka khet jong me A Trai ïa nga to pynlong, ka jaka ba khamtam hapoh jong nga to shong. Ka jingrwai kaba 389. Ba la kut kane ka jingrwai, nga sngew ban khot i Kong Rupel Synri, in ïoh ban wan shakhmat ban ïoh ban pyntang ïa ka jingai jong ngi ha ka kam ka Trai. Kong Rupel Synri. Naduh ba nga shem ïa u Jisu jong nga, ha u nga aiti baroh jingim jong nga. Ym don ei shuh ïa u ba ngan tyngkai, dohnud bad mynsiem baroh ha u nga ai. Wan A Trai, to wan shong hapoh jong nga, baroh khlem tyngkai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me Trai ba ïeit, me lum lang ïa ngi katne ki khun ki jong me ba ngin ïoh ban wan ha ka ïing ka jong me, ban shakri ïa me, ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi ainguh ïa me Trai ba ïeit, me la don ryngkat bad ngi man la ka sngi ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïaid lyngba ïa shibun ki jingeh, hynrei mem shym la ïehnoh ïa ngi, ngi long kumne kum ngi long dei namar ka jingisynei bad ka jingïeit ka jong me. Trai ba ïeit jong nga, ngi ainguh ïa me ha kane ka por ruh kum ki khun ka jong me, haba ngi ïoh ban wan ha ka ïing ka jong me, ngi wanrah ryngkat bad ka jingai ka jong ngi kaba me la kyrkhu ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi, ha la ki jong ki jong ki kam jingtrei kiba me la ai ïa ngi, A Trai ba kordor. Me la pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ngi, me la kyrkhu ïa ngi ha ka jingtrei jingktah ka jong ngi bad kum ki khun ka jong me. Ngim lah khlem da sngewnguh bad ainguh ïa me ïa ka jingbha ka jong me baroh me la leh ha ka jingim ka jong ngi, bad da ka mynsiem kaba kmen ngi ïoh ban wanrah ïa kane ka jingai ka jong ngi sha ka kam kaba khraw ka jong me. Ngi duwai ïa me A Trai ba kordor, men kyrkhu ïa kane ka jingai ka jong ngi, la ka long kaba rit na kiba rit tam, bad la ka long tang shi bynta eh na ki jingkyrkhu kiba bun kiba ngi la ïoh na me, ngi ïoh ban ai pat sha ka kam ka jong me. Duwai ïa me men ïoh ban pynroi kane ka jingai ka jong ngi ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka kam kaba khraw ka jong me, kaba ka balang kan ïoh ban pyntyllun ïa ka kam ka jong me, ban wallam ruh ïa ki mynsiem kiba kordor sha ki jait jong ka diengphna ka jong me. Duwai ïa me men nang kyrkhu ïa ngi kum ki khun ka jong me, ngin nang lah ban ai kham khraw shuh shuh ïa ka kam ka jong me ha kine ki sngi ban wan, hooid wat hapdeng ki jingeh kiba ngi kynduh ha ka jinglong ka jingman jong kane ka pyrthei ha kine ki artylli ki snem, hynrei ngi la lah ban ai sha ka kam ka jong me da kaba kmen. Kynrad kordor, nang kyrkhu ïa ngi ha ka jingkoit jingkhiah, nang kyrkhu ïa ki parabangeit iwei pa iwei, Trai kordor, ha ki kam ki jam ba me ai ïa ngi, bad khamtam ha ka jingim jinglong bad ka jingim mynsiem ba ngin nang san, ngin nang lah ban shakri kham bha ïa me, bad ngin nang lah ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, katba me dang ibit ban pynsah ïa ngi ha sla jong ka khyndew. Sa shisien pat A Trai kordor, ngi duwai ïa ka shakri ka jong me, men pyndonkam ïa ka na ka bynta ka burom ka jong me, ka ktien ka jong me ngin ïoh ban sngap ha kane ka por, kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ka burom bad ka jingïaroh ngi ai sha me naduh mynta bad sha ki bymjukut ruh. Amen. Na ka bynta jingtip jong phi ki parabangeit hapoh kane ka balang Nongphai Pohkseh, i pastor jong ngi, pastor in charge, Pastor Kesen Nongpluh, i don ha te ha ka nongbah Jowai, ka ban ïadon lang bad ki parabangeit ban plie ïa kawei ka balang jong U Blei Meghalaya bad Assam. Bad kata ka long na bynta ka jingtip ka jong phi. Ngi la poi ka por ban ïa sngap noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Katkum ka program la pynbeit, Kong Kyrhai Manumbai i ïoh ban ai ïa ka ktien ka jong U Blei. Kong Kyrhai Manumbai phi tip baroh, i long i ba la kha la san hangne, naduh ba dang rit, naduh ba dang don ki seng khynnah rit, la long ki nongïalam haduh ki seng samla, ba kumta ter ter. Te haduh ba U Blei la khot ïa i ban leit ban pyntbit ïa ka kam jong U Blei. Bad mynta Kong Kyrhai Manumbai i don hangtei ha NBCC. Kong leit ban long kum ka nonghikai hangtei. Te ngi skhem kumba i long barabor ka jingkyrkhu ïa ngi. Ngi skhem mynta ruh U Blei un ïoh ban kyrkhu. Ka por sang ai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ngin pyndem ha ka jingduwai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong me, A U Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng. Ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ko Trai ba me la pynlah ïa ngi sa shisien pat ba ngin wan ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me Trai. Namar ba ngi ïeit ïa me bad ba ngi don ka jingthrang ka jingsliang ko Trai ba men kyrkhu ïa ngi met bad mynsiem ha kane ka step. Plie ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ko Trai ba ngin sngewthuh ïa ka jingjylliew jong ka ktien ka jong me. Plie ki dohnud ki jong ngi ba thylli bad kiba suda ko Trai ba ngin lah ban pdiang ïa ka ktien ka jong me kumba ka long ko Trai ba ïeit. Kyrkhu ïa ka shakri jong me kaban ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por Trai. Nga duwai ïa Trai ka jingpynsleh ka jong me sa shisien pat Trai ba kaei kaei baroh kaban ïohsngew ha kane ka por ko Trai ba ïeit kan long kaba wan na ka khet ka jingisynei jong me. Plie ïa Trai ka jingkhang bneng jong me ha kane ka step ko Trai Jisu ba ki jingkyrkhu ki jong me kin dap kin shlei ha ki dohnud bad ki mynsiem jong ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. Para bangeit, ha shuwa ïa kaba ngin ïoh ban ïaid shakhmat ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ïa phi baroh phin ïoh ban ïaphai sha ka diang bad sha ka mon ki paralok ki jong phi hajan jong phi, bad ong ïa kine ki kyntien, U Jisu u ïeit ïa phi. To ngin leh kata. Jisu u ïeit ïa phi. Khublei shibun, nga ïohi ki khmat kiba phuh samrkhie jong phi, bad kane ka long ba ngi long kumne kumba ngi long mynta, dei namar ba U Jisu u ïeit shisha ïa ngi. Don shibun ki briew ki bym ïoh ïa ka jingïeit ha kane ka sla ka jong pyrthei, hynrei ngi tip ïa kane kawei ba U Jisu u ïeit ïa ngi, u ïeit lang ïa ngi baroh. I Bah S.L. Yonsoi, iba pynïaid ïa kane ka jingïaseng, i Reverend K. Nongpluh, iba dei Pastor in charge jong ka balang, bad ka pynkmen shibun ha kane ka step ba i don i Pastor Reverend Lidowell Pohsngap, iba don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïaseng. Ngi ai khublei kyrpang ïa phi Pastor, ka jingdon jong phi ka ai mynsiem khamtam ïa nga, khamtam naduh ki por kiba leit noh bad haduh kane ka step kaba mynta ruh kumjuh. Na bynta jong phi ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla jong ka balang, bad kumjuh ki hep ki barit kiba don ha kane ka jingïaseng, nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai Jisu uba long U Nongpynim jong ngi. Nga ai khublei ruh kumjuh na bynta ka program committee kaba la ibit ban ai ïa kane ka lad ïa kaba ïoh ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Nga duwai ïa U Blei ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa iwei pa iwei ki mynsiem kiba kordor kiba don ha kane ka jingïaseng, bad ïa kiwei ruh kiban sa ïoh ban sngap ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngin ïoh ban ïa peit lang ha kane ka por, na ka kitab ka jong u Haggai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 9. Nga kwah ïa ngi baroh kiba don ïa ka Baibl ka kti ka jong ngi, phin plied na ka kitab ka jong u Haggai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6 haduh 9. Ki kyntien kiba ong kumne. Phi la bet shibun, te phi la lum khyndiat. Phi bam, hynrei phim kdang. Phi dih, hynrei phim jah sliang. Phi pynkup ïa lade, hynrei ym don uba syaid. Bad uta uba ïoh bainong, u ïoh bainong tang ban buh ha ka pla kaba pei thliew. Kumne ong U Trai ki paid, to pyrkhat phi ïa la ki lynti. To kiew sha u lum, bad to wallam ki dieng, bad to tei ïa kane ka ïing. Te ngan sngewbha ha ka, bad yn pyndon burom ïa nga, ong U Trai. Phi la khmih lynti ban ïoh shibun, te ha khmih ka long khyndiat. Bad haba phi la wallam ïa kata ka ïing, nga la pyrsad halor jong ka. Namar balei? Ong U Trai ki paid, namar ka ïing jong nga kaba long ka ïing jah, haba phi phet, phi phet uwei pa uwei na phi sha la ka jong ka ïing. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew ha kane ka por kaba mynta. Ka kitab ka jong u Haggai ka don artylli ki lynnong ha ka. Bad ha kine ki lynnong artylli ki don 38 tylli ki dkhot. La buh ïa kine ki kitab ha ka thup jong kita ki minor prophets. Wat lada ka dei kita ki kitab kaba rit, hynrei ngi i haba ngi pule naduh ba sdang jong kane ka kitab haduh ba kut jong ka, ka don ka powerful message, ka khubor kaba khraw ha ka ïa ngi iwei pa iwei kine ki sngi kiba mynta. Ynda ki khun Israel ki la ïoh ban wan phai napoh Jerusalem, sha Jerusalem, ki la klet ïa kane ka project ban tei pat ïa ka temple ka jong U Trai, ïa kaba ki la ïeh ïing jah kumba 16 tylli ki snem ei ei. Kumta dei kane ka daw keiñ kaba U Blei u phah ïa une u Haggai, u briew jong u, bad ïa u Sekhariah, ban pynkynmaw lane ban ai mynsiem ïa ki khun Israel baroh ba ki dei sa shisien pat ban tei noh ïa ka temple ka jong U Trai. Uei une u Haggai? U Haggai, ka jingmut jong ka kyrteng ka jong u ka dei ka festival. La kha ïa u ka dei ka por jong ka jingleh tamasa jong kine ki khun Israel hi. Ym shym la thoh ïa kane ka genealogy lane ïa ka pateng shaphang ka ïing ka sem ka jong une u briew jong U Blei uba long u Haggai, u nongïathuhlypa. Hynrei la shu tip la lap ïa ki jingthoh kiba katto katne. Ngin shem kaba long na ka kitab ka jong u Ezra, ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba nyngkong, bad kumjuh ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 14. U Haggai, u nongïathuhlypa, u im ha ka por ba kine ki khun Israel ki la wan phai noh na kata ka jinglong mraw jong ki na Babilon. ha kata ka spah snem kaba 520 shuwa jong Khrist. Ka phang pdeng jong kane ka kitab ka long shaphang ka jingtei pat ïa ka temple ha Jerusalem. Ka phang pdeng jong kane ka kitab ka dei ka jingtei pat ïa ka temple ha Jerusalem. Ngi sngewthuh baroh, haba la wan phai na ka jinglong mraw, ngi sngewthuh kane ka jingkmen kaba kmen tam ïa ki khun Israel hi baroh kawei. Bad kan dei ruh kajuh ka por jong ka jingbun kam. Namar kin hap ban sdang lut ïa kiei kiei baroh na ba sdang. Ban tei ïa ka nongbah, ïa ki ïing ki sem ki jong ki, ïa ka jingri ki jingdup jong ki, ka riam ka reng bad kumta ter ter. Khlem artatien, kan dei ruh ka por kaba kulmar tam. Kano ka rai ba kin shim nyngkong eh? Kano kaba wan ha khmat duh ha ka jingim jong ki, lane kano kaban sdang shuwa? Haba pule ki dkhot kiba shakhmat, ngi sngewthuh ba kine ki khun Israel ki la jied shuwa ban tei ïa ki ïing ki sem ki jong ki, lane ban pynbit pynbiang ïa ka jinglong doh jong ki, ka materialism. Bad kaba sngewsih ka long, ki la klet noh ban tei ïa ka temple ka jong U Trai, kaba long kata ka jaka ban bsa ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem jong kine ki khun Israel. Ka immediate context kaba ngi ïoh ban i hangne, phin peit bad nga na ka lynnong banyngkong ter ter, ka jingbatai thik pa thik ïa u snem ba ar, ka sngi ka dei ka sngi nyngkong jong u bnai uba hynriew. Bad ka dei ha ka por jong ka jingsynshar jong u syiem Darius. Ka dei ruh kata ka rukom kaba ju pyndonkam ïa kata ka thoh ha ka thoh ka tar hadien jong ka jinglong mraw, lane kata kaba ngi ong ka post exilic period. Une u syiem Darius u dei u syiem jong ka ri Persia. Bad ka dei ruh ha kata, ha ka por ka jong u Haggai. Bad ha kata ka por jong kane ka Jerusalem ka dap ha ka jingsynshar jong ha kane ka ri Persia hi baroh kawei. Kaba mut ba une u Zerubbabel, u syiem uba long uta u governor jong ka Judah hi baroh kawei, hapoh jong une u syiem Darius. Katkum ki nongbatai bniah jong ka Baibl, ki ong ba ka sngi ba nyngkong jong uta u bnai ka dei ka por rakhe festival bnai thymmai, lane festival of new moon. Ha ka dkhot kaba nyngkong phi i ka ktien ka jong U Blei ka la wan ha u Haggai u nongïathuhlypa ban kren ha u Zerubbabel u nongsynshar lane u governor bad ha u Joshua rangbah lyngdoh ban tei noh ïa ka temple. Ka dkhot kaba ar ngi i U Blei u wanrah ïa kata ka accusation ha ka ri Israel ban ong une u paidbah. Phin peit ha ka dkhot kaba nyngkong, namar ba U Blei u kren lyngba u Haggai. Ym ïa kaba u Haggai u kren ïa ka ktien ka jong u hi, hynrei u kren ïa ka ktien kaba U Blei u la hukum, u la phah ïa u. Ha ka dkhot kaba ar, man la ka por kaba ngi pule ka kitab kaba rin, ngi ju ïoh ban shem ba ong ki briew jong nga. Hynrei ha kane ka text, ha ka dkhot kaba ar, ka ong une u paidbah. Ka long kaba U Blei u dom lane um ñiew shuh ba ki dei ki briew jong u. Balei ba U Blei u kren ha u Haggai kine ki kyntien? Namar kine ki khun Israel ki ong ba ka por kam pat dei por ïa ka ban tei ïa ka ïing jong U Trai. Ka don kata ka jingai daw lane ka excuses, it's not time now. Bad dei halor jong kane ka jingkren jong ki khun Israel, U Blei u buh ïa ka jingkylli, phin i ka dkhot kaba saw. Hato ka long ka por ïa phi ban shong ha la ki ïing kiba la ker lyntang? Haba kane ka ïing ka la long ka ïing jah. Ka jingmut jong kane ka ïing ba la ker lyntang, ha ki ktien nongwei ki ong ki panel houses, lane kita ki seal houses. Ka mut, ka jingmut tynrai jong kine ki kyntien ka long ki ïing kiba la shna bha, ki ïing kiba la pynwandur bha, ba ym don shuh ka jingpei ha ka. Ka la long ka ïing kaba pura, kaba itynnad, bad ym don shuh kano kano ka jingduna. Ka jingkylli jong U Blei ïa ki briew jong u ka long kum ka jingsiat pharsi. Hato kane ka wan mo ha khmat jong phi? Ba ki don ka por ban tei shuwa ïa ka ïing la jong bad ïeh noh shadien ïa ka ïing ka jong U Blei. Kane ka daw ha ka dkhot kaba san ka ong kumne: Namar kata te kumne u ong U Trai ki paid, to pyrkhat phi ïa la ki lynti. Dei na kata ka daw jong kane ka sentence hangne kaba ngi i, to pyrkhat phi ïa ka la ki lynti. Ka daw namar ka top priority ha U Blei ha ki ka long ka second top priority. Ka top priority ha ki ha U Blei pat ka long kata ka second top priority. Kaba mut kaei kaba kham donkam ha ka jingim jong ki khun Israel ka dei shuwa ka materialism, ka dei shuwa ka jinglong doh jong ki, ym ïa kata ka jinglong kaba kynja mynsiem. Para bangeit, ka jingim jong ngi kan ym bit kan ym biang lada ngim tei shuwa ïa ka temple ka jong U Blei. Mynta ngin poi sha ka bynta kaba kongsan ha kane ka text jong kane ka text kaba ngi lah ban pule ha kane ka por. Ki briew kiba long kine ki khun Israel kim mad, kim im bha, kim mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei namar ki la ïeh ïing jah ïa ka ïing jong U Blei, ong ka text. Namar kata, ka jingkhot jong kane ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei na ka step ka long ka jingkhot ïa ki khun Israel. Bad kan dei ka jingkhot ïa nga ba don ha kane ka jingïaseng, ïa ngi baroh kiba don ha kane ka jingïaseng, ba ngin tei noh ïa ka temple ka jong U Trai. Halor jong kine ki background, nga kwah ban wanrah saw tylli ki bynta kiba ngin ïohsngew ha kane ka por kaba mynta. Ka bynta kaba nyngkong, ka temple ka dei ka bynta kaba kongsan eh ka jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong, ka temple ka dei ka bynta kaba kongsan eh jong U Blei. Peit ka dkhot kaba 6. Phi la bet shibun, te phi lum khyndiat. Phi bam hynrei phim kdang. Phi dih hynrei phim jah sliang. Phi pynkup ïa lade, hynrei ym don uba saat. Ba uta uba ïoh bainong, u ïoh bainong tang ban buh ha ka pla kaba pei thliew. U Blei u ñiewkor katta katta ïa ka temple. Dei namar kata kane ka daw, U Blei u buh ïa kata ka jingkordor jong kata ka temple kaba kordor ha ki khun Israel. Bad dei ha kane ka temple U Blei u ïoh ban ïakynduh ïa ki khun ki jong u. Kumta u khot ïa ki ba kin tei noh ïa kane ka temple, ba kin ym buh teng shuh lane ba kin ym ai daw shuh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki khun Israel kim shym ñiewkor ïa ka temple ka jong U Blei. Ka daw ka long, ka doh ka long ha khmat, ka long priority ha ka jingim jong ki. Bad dei na kane ka daw kaba ngi i ka dkhot kaba 10 ba ki duh noh ïa ka jingkyrkhu bneng jong U Blei. Haba ngi peit bniah ïa kane ka kyntien ha ka dkhot kaba 6, ka jingim jong ki kam shym la ïaid ha ka jingbha jingmiat, lane kim shym la lait noh na kata ka jinglong mraw jong ki, wat haba ki la lait noh na ka jingmraw jong ki ruh. So sorry. Ka nuksa, ka phrase kaba ngi i hangne, phi la ïoh ban pule mynta. Phi la bet shibun, te phi la lum khyndiat. Ka long khongpong, lane ka long ïa kaei kaba ki ju long barabor. Namar ha ka por ba ki ot barabor kine ki nongrep, ki ju lum kham bun. Bad haba ki bet ruh ki kwah ba kin bet ban ïoh kham bun. Hynrei kam shym long kumta, ka long khongpong. Phi bam, phim kdang. Kane ka kyntien phi hangne ka thew kyrpang eh ïa ki khun Israel. Kaba mut ba ka jingbam kaba ki bam man la ka sngi kam pynkdang ïa ki, kam shym ai jingtei ïa ki, lane kim ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah ha ka jingim ka jong ki. Kaba lai ka phrase hangne ka long, phi dih hynrei phim jah sliang. Haba ki nong Babilon ki jop thma ïa ka Jerusalem, ki pynlut, ki pynjot lut ïa ki jingdon jingem baroh, ki jingthung jingtep, ki jingri ki jingdup jong ki khun Israel, kaba la thoh ha u Habakuk ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 17. Ym thikna ba ki khun Israel ki la ïoh ban ïa kata ka waiñ ba kin dih ha ka jingim jong ki, haba ki la wan phai noh sha la ka jong ka ri. Ki la dih pat, hynrei kim shym jah sliang. Mano na pdeng jong ngi ha kane ka jingïaseng, haba ngi don kaei ka jingdon jingem ha ka jingim jong ngi, kam don ka jinghun, kam don ka jingsuk. Ngi don ka pisa, ngi don ka um ban dih, ngi don ka blanket ban pynsaat ïa ngi, kam don jingsuk. Phi pynkup ïa lade, hynrei ym don jingsaat. Ha kine ruh ngi i ka phrases, ngi i ka jingbym dap bym biang. Ki bet shibun, hynrei ki ïoh khyndiat. Ki bam kim kdang, ki dih ka um kim jah sliang, ki kup ïa ka jaiñ, kim ïoh ïa ka jingsaat. Ka pyni hangne ba ki khun Israel ki im ka jingim kaba kordit haduh katta katta. Ka jingim ka bym dap bym biang baroh. Lada ngi lah ban ong ïa kawei ka kyntien, ka jingim kaba shiteng, kaba shiteng, ka bym don ka jingbiang. Ka lah ban long ruh ïa ngi kumjuh kum ki khun ki jong U Blei. Ban khot ïa ki bangeit ruh kam long haduh katta. Namar ngim sngewdon ïa kata ka jinglong mynsiem hapoh jong ngi. Lane ba ngi la kha ïa ngi ha ka ïing Khristan. Ban khot u bangeit ruh ym sngewlah ban ong haduh katta. Namar la don ïa ngi ha kata ka ïing Khristan kaba long pateng. Lane ngim mad ïa kata ka jingkha pat. Lane ngi lah ban ong kata ka jingim Khristan kaba long shiteng. Namar ba u Jisu um pat ïoh ban control ïa ka temple ka jong ngi. Kane ka pyni ba haba ngi ïaid lad na ka mon ka jong U Blei, ngi miss ruh ïa kaei kaba U Blei u donkam tam ïa kaba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, to ngin ïa pyrkhat ha kane ka por, kaei ka temple ha kine ki sngi kiba mynta. Ka temple kam thew shuh ïa kane ka physical kaba ngi ïohi hangne. Kam thew shuh ïa kata ka ïing mane kaba itynnad kaba ngi ïoh kat kane. Hynrei ka thew ïa kata ka jinglong jong ngi kaba shapoh kein, kum kita kiba wan sha ka jingïaseng barabor. Ka long kata ka jinglong kynja mynsiem jong kane ka temple kaba kynja mynsiem, ka dohnud jong ngi kein. Hato baroh kiba wan hangne jingïaseng, ka long ne em ka temple kaba U Mynsiem Bakhuid u shong hapoh jong phi? Ne ïoh don kata ka jinglong doh, ka jinglong awria, ka jinglong klim bad kiwei pat ki jinglong jong ka doh kiba tang ma nga bad ma phi bad U Blei ngi tip ïa kata. Ka jingim haba don kane ka temple, ka don ka ïing ka jong U Blei, ka don ka transformation, ka don ka jingpynkylla ïa ki jinglong bad ki jingmut pyrkhat jong ngi. Kaba ar, kata ka temple ka long ka ïing ka sem jong ngi. Ngi la tei ne em ïa kane ka temple U Trai ha ka ïing ka sem ka jong ngi? Haba ong ka ïing ka sem, ka kynthup ïa ki kmie ki kpa, u pyrsa kurim, ki khun bad ki khun ksiew baroh, bad baroh kiba don ha kata ka ïing. Hato ngi la lah ne em ban tei ïa kane ka temple ka jong ngi ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ha ka jingduwai, ka jingïeit bad ka jingsuk? Hato ka don ne em ka bneng ha ka temple, ha kata ka ïing ka phi phi shah? Ne ïoh pynban ka long pynban kum kata ka dujok bah. Haba don kane ka temple U Blei hapoh ki ïing jong ngi, ngi long ki tyllong jong ka jingkyrkhu. Ngin long ki tyllong jong ka jingkyrkhu. Ka bynta kaba ar, U Blei u khot ïa ngi ban pyrkhat ïa ki lynti jong ngi. To ngin peit ka dkhot kaba 7. Kumne u ong U Trai ki paid, to pyrkhat phi ïa la ki lynti. U Blei jong ngi u donkam eh ïa ka mynsiem ka dohnud jong ngi. Hynrei wat ïa kine ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. The body, spirit and mind. U Blei ha kane ka passage u khot ïa kane ka attention ban ong ïa kine ki kyntien, pyrkhat phi ïa ka lynti jong phi. Kine ki juh ki kyntien kin dei kajuh ïa nga bad ïa ngi lang baroh. To pyrkhat phi kine ki lynti. Ngi i lada ngi pule ïa kane ka text hangne la thoh haduh saw sien. Kawei ka bynta ka long ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5, ka dkhot kaba 7, ka lynnong kaba 2, bad ka dkhot kaba 15, bad ka dkhot kaba 18. Saw sien la thoh ïa kine ki kyntien ha kane ka kitab jong u Haggai. Phi pyrkhat noh ïa ki lynti jong phi. Ka don ka emergency calling, kaba mut ban bishar bniah, peit bniah, phai ïa ka jingim jong phi, ïit lade, pyrkhat kumno phi kren, kumno ngi ïaid ha ka jingim jong ngi, ngi la long ne em ka jingkyrkhu. Haduh ba ka jingim jingbit kam bit kam biang shuh, na kata ka daw U Blei u phah ban kren ïa u Haggai, phi to pyrkhat ïa kane ka lynti. Ka jingklet jong ki khun Israel ïa ka jingïadei bad U Blei ka pynlong ïa ki kein ban mad noh ïa ka jingtim jong U Blei ha ka jaka ba kin mad ïa ka jingkyrkhu. Ha kine ki sngi kiba mynta, shano ngi pyrkhat? Shano ka jingmut jingpyrkhat jong ngi? Khlem lait bun sien, phi lah ban ïa mynjur bad nga, barabor ka dei ha ka jinglong doh jong ngi. Hooid, ngam ong ka long kaba bakla ba ngin trei shitom, ba ngin minot ïa ki kam ki jam jong ngi, ba ngin kup ki jaiñ kiba itynnad bad kumta ter ter. Hynrei kaba kham kongsan kein ka long kata ka temple kein kaba hapoh jong ngi. Ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingshisha kaba ngi lah ban i, kiba don ha ki thliew ïing ki jong ngi, ha ka society ka jong ngi, ha ki kamra trei ki jong ngi, right has become wrong and wrong has become right. Kano kano kaba dei ka la kylla long noh ka bym dei, bad ka bym dei pat ka la kylla long noh kaba dei. To ngin pyrkhat ïa ka lynti jong ngi. Ïoh ngi dang im ka jingim kaba lait na ka mon ka jong U Blei. Ngi leh, ngi ong ba ngan riewspah, ngan leh ruh da ki kam kiba bakla, kiba pynsngewsih ïa U Blei. To ngin pyrkhat ïa ka lynti. Bun ki briew ki jong ngi kiba ngi i ba ki la nang ban kiew ka spah ka phew ki jingkyrkhu jong U Blei. Hynrei haba ngi i ïa ki, haba ki nang ban pyrkhat ïa ka lynti jong ki, U Blei u kyrkhu ïa ki. Amen. U Blei u pynlong top ïa ki ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ka bynta kaba lai kaba ngi wan peit ha kane ka por pat ka long, U Blei u khot ban tei ïa ka temple jong u. U Blei u khot ban tei ïa ka temple ka jong u. Ngin ïohi na ka dkhot kaba 8, kaba 9. To kiew sha u lum, bad to wallam ki dieng, bad to tei ïa kane ka ïing, te ngan sngewbha ha ka, bad yn pyndon burom ïa nga, ong U Trai. Phi la khmih lynti ban ïoh shibun, te ha khmih ka long khyndiat. Bad haba phi la wallam ïa kata ka ïing, nga la pyrsad halor jong ka. Namar balei, ong U Trai ki paid? Namar ka ïing jong nga kaba long ka ïing jah, haba phi phet uwei pa uwei sha la ka jong ka ïing. Ha ka dkhot kaba 8, U Blei u hukum ïa ki khun Israel. U Haggai u ong ban tei noh pat ïa kane ka temple ka jong U Blei. U Blei u la ong ïa kine ki kyntien, to kiew sha u lum, bad to wallam ïa ki dieng. Ka kyntien to kiew sha ki lum ka mut, ym dei ban shong noh hajuh, ïeng nangto ka jaka kaba phi don, ha ka jinglong ka jong phi, kaba phi la klet noh ban tei kane ka temple ka jong U Trai. Ïeng. To kiew sha u lum, wallam ïa ki dieng. Ka jingong ban leit wallam ïa ki dieng kaba mut, ka don ka commitment, kan don ka jingtrei shitom, kan don kata ka jing efforts kaba ngi ngin buh ha khmat ïa kiei kaba ngin leh ban tei ïa ka temple. Ka hukum jong U Blei hangne kam dei kum ban tei ïa kata ka top temple ka jong u Solomon, kaba long excellent. Hynrei U Blei u hukum ban wallam ïa ki dieng ban tei pat ïa ka. Sdang biang, hangno ba phi i ba ka la pra, sdang noh. Ki nongbatai bniah jong ka Bible ki ong hangne ba ka foundation jong kata ka temple ka dang neh kumjuh. Hynrei ka bynta kaba shajrong pat la donkam ban tei pat ïa ka. Na kata ka daw la thoh kane ka context, to tei, to sdang noh, to kiew sha une u lum, wallam ïa ki dieng ban tei ruh. Nangta U Blei shuh shuh, ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, te ngan sngewbha ha ka, bad yn pyndon burom ïa ka, ïa nga. Hangne ka pyni shai ba U Blei u shem sngewbha ha ka ïing kaba kyntang jong u. Ha ka dkhot kaba 9, sa shisien U Blei u pynpaw ba um sngewbha satia ïa ki khun Israel ba ki la klet ban tei ïa kane ka temple. U Blei u khanglad noh ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingbym kohnguh ka jong ki, haba ki wallam ïa kita ki soh jong ka jingtrei shitom jong ki sha ka ïing jong U Blei, la pyrsad noh ïa ka jingkynshew jong ki. U Blei u la ong, nga la pyrsad halor jong ka. Kane ka kyntien ka thew ba U Blei u tim ïa ki. U tim ïa ka jingtrei shitom jong ki, ïa ka jingkynshew jong kine ki khun Israel, lane kita ki bym ler ha ei ha ei ruh em ïa ka jingtrei ka jong ki. Kaba mut ruh ka long kum ka jingtim jong kine ki jingshah tim jong kine ki khun ka jong U Blei hapdeng jong ka jingshakri ka jong ki, ban pynbit pynbiang namar ba kim shym la lah ban tei ïa ka. Ki kyntien kiba ong hangne, phi phet uwei pa uwei sha la ïing, sha la ka jong ka ïing, ka batai ba ka dohnud jong ki khun Israel ka la jngai na U Blei. Ki la ïaleh ban pynbit pynbiang ïa kaei kaei kaba shabar jong ka jingim jong ki. Kim shym la thrang ïa une U Blei uba im. Shuh shuh ngi pule ka dkhot kaba 10, ong ka ktien ka jong U Blei, bad kaba 11 lada phi pule hangto, ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba la khang noh ïa kita ki umjer na bneng ban kyrkhu ïa ngi. Bun sien ngi kiba shong ha kane ka jingïaseng bad kiba la jied eh ki jong U Blei, ïa kiba U Blei u la khot, ngi sngewthuh ba lehse don haei re haei ngi duh noh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Lehse ka daw ka long ba ngi buh priority first ïa ka jingim kaba kynja doh jong ngi. Bad kaba ar ngi i haba ngi jngai noh na U Blei, da shisha don na pdeng jong ngi kiba block noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, dei namar ba ngim pat lah ban pynbeit ïa ka jingkdor ha ka jingim. Mano na pdeng jong ngi ha kane ka jingïaseng kiba la block noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei? Ki khun Israel ki la block ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei namar ki jngai na U Blei. Kim shym leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ki. Lehse kane ka message ha kane ka step ka thew ïa nga bad ïa ngi lang. U Rob Fresh u ong ïa kine ki kyntien. Ka spiritual life ka jong ngi, ki briew ki lah ban i tang shabar. Hynrei kaba shapoh jong ngi, lehse kata ka temple, ka ïing shong U Blei, ka la jot ka la pra, ka la sniew. Ngi dap tang ka jingtharai sniew, ngi dap tang ka jingarsap bad kumta ter ter. Kane ka message ka ong, ïoh lehse ka dang don ka jingkdor ha ka jingim jong ngi. Ki briew kiba ïaid beit ki thiah suk. Ki briew kiba im beit ki suk ka mynsiem, wat lada ki ïoh tang ka ja bad ka mluh. Ko ki para bangeit ba ïeit, Ym dei ba U Blei u khang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Lehse phi lah ban ong, oh, U Blei u la khang mo ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi? Em. U Blei ba ngi shakri u long U Blei uba map bad uba klet ïa ka jingbakla ka jong ngi. Hynrei ka message kaba nga kwah ban buh ha kane ka step ka long, to ngin tei kane ka temple hapoh jong ngi. Namar ki jingkyrkhu U Blei ki dap biang bad ngi. Ïoh ba ngi im kdor, ngi im hangno hangno, ka jingim samla jong ngi ka don ka jingthala hangno hangno, tang ma phi bad U Blei ngi tip ïa kata. To ngin pynbeit shaba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Ka bynta kaba saw bad kaba khatduh eh ha kane ka step ka long na ka dkhot kaba 12 haduh 15. Ka jingkohnguh ka la wanrah ïa ka bor kaba kynja mynsiem. Ha ka dkhot kaba 12 kaba ngi ïoh ban pule hangne ka long, kaba sngewtynnat ka long ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. At the last moment, kine ki khun Israel ki la kohnguh ïa ka ktien jong U Blei lyngba u Haggai. Ki la kren ïa kine ki kyntien ba ki la tei noh ïa kata ka temple. Bad ha kine ki dkhot ngi ïohi ba ka jingkohnguh ka wanrah ïa ki saw tylli ki message ha kane ka jingïaseng kaba mynta. Phin peit ka dkhot kaba 12, ynda kumta u Zerubbabel u khun u Shealtiel bad u Joshua u khun u Jehosadak u rangbah lyngdoh, lem bad kiba dang sah na u paidbah, ki da kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Kaba nyngkong ngi ïohi hangto, ki da kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka overall message kaba ngi ïoh ha kane ka step kaba mynta, kaba nyngkong ka long ka jingkohnguh. Hangne ngi ïohi ïa ki saw tylli ki briew kiba ka jingkhot kiba kohnguh ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei. Kita ki long u Zerubbabel, u Joshua, u Haggai bad ki paidbah kiba bun. Ki la ïohsngew ïa ka ktien U Blei bad ki la kohnguh. Ka jingkohnguh ka long kum kawei na ki jingkhang ban plie ïa shibun bah ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Para bangeit, ka don ka jingkyrkhu haba kohnguh. Hooid, ngi long ki nongwan jingïaseng barabor, ngi long kiba pule ka ktien ka jong U Blei, ka jingkylli ïa nga ba kren ïa kane ka message bad ïa ngi baroh, hooid ngi pule, hynrei ngi kohnguh ne em ïa ka ktien ka jong U Blei? Ka ktien jong U Blei tang iwei ba rit haba nga lah ban kynmaw ha kane ka por. To map noh ïa ki, ïa kiba leh sniew ïa phi. Hato phi la map ïa ki? Lada ngim pat map ïa ki, ka pyni ba ngim pat kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Lehse ka dang don ka jingbuh shun ïa kata ka jinglong doh kaba long powerful hapoh jong ngi. Haba ngi kohnguh kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei. Ngin peit tang na ka kitab jong Exodus mo, kaba batai shai shaphang ka jingkohnguh. Lada ngim kohnguh ka long kumno, ngi ïakynduh ïa ka jingtim. Para bangeit ba ïeit, to wat ai ba ngin sah tang ha kata ka jingkohnguh, to ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngim shym leh ïa ka. Namar ka daw jong ka jingkohnguh ki plie wang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar lane ka message kaba ar ngi ïohi hangne, ka jingmane. Ha ka dkhot kaba 2 ngi ïohi hangne, ki la sheptieng ïa U Trai. Ki la sheptieng ha khmat U Trai, phi ïohi ha ka dkhot kaba 2. Ka thew ba ki la mane ïa U Trai, baroh ki la sheptieng ïa U Trai U Blei jong ki. Namar ka jingleh phylla jong U Blei halor jong ki. Phin peit ha ka dkhot kaba 11. Ka kti kaba triem ka jong U Blei, kumno kumno u la bat ïa kita ki jingkyrkhu na kine ki khun Israel baroh. Kumno ba la bat ïa kita ki umjer bad kin ym hap shuh ha ki. U la bat ruh ïa kata ka um ha ka khyndew ban pynmih soh. Bad u la bat ruh ïa ka um ha kita ki lynghoh kti jong ki, ong ka ktien jong U Blei. Kane ka la pynlong ïa u paidbah ban sheptieng ïa U Trai. Ko ki para bangeit, ha kane ka jingïaseng, U Blei u khot ïa ngi sha ka jingmane ba shisha. U Blei u khot ïa ngi sha kata ka jingsheptieng kaba shisha. Namar ka ktien ka jong U Blei, ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 24. Ki nongmane Blei kiba shisha ki mane ïa U Blei ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Hato ngi la don shisha ïa ka jingmane Blei kaba shisha haduh kine ki sngi kaba mynta? Khnang ba ngin mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, khnang ba ngin mad ïa ka presence ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngi hap ban mane ïa u ha ka jingïeit bad ka jingsngewrit. Ka message kaba lai kaba ngi ïohi hangne ka long, u Mynsiem jong U Blei u don ryngkat ban kular bad u kular ban don ryngkat bad ki. Phin ïohi ha ka dkhot kaba 13, 14. Ka dkhot kaba 13 ngan pule tang ine i line. Nga da long lem bad phi, ong U Trai, Bad U Trai u la pynkhih ïa ka mynsiem u Zerubbabel, u khun u Shealtiel. Hangne ngi i U Blei u la kular ban don ryngkat bad ki ban trei noh ïa kane ka temple. Kumta la ong ka ktien ka jong U Blei, ka la don kata ka jingpynkhih jong ka mynsiem ïa kine ki nongsynshar bad kumjuh ïa kine ki paidbah baroh jong kine ki briew kine ki jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u pynshait bor ïa kita kiba trei ka kam ka jong U Blei. Peit sawdong jong kane ka ïingmane hangne ha Nongthymmai, ka jingitynnad jong kane ka ïingmane, namar ka don kata ka jingtreilang ka jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka presence ka jong U Blei, bad ngi sngewthuh ruh ba kane ka ïing ba itynnad kaba ngi ïoh ban shna katne, ka dei kata ka jingai jong ngi sha ka kam ka jong U Blei, ka jingshakri ka jong ngi, ka jingkohnguh jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ka la pynlong kumne. Hynrei kane kam kut tang katta ko ki para bangeit. Ka message kaba saw ngi i ka jingshakri. Ka kam jong U Blei kam pat kut katne, kam pat dep haduh kine ki sngi mynta. Ngi dang don kam ban trei shuh ïa ka kam ka jong U Blei. Ngi dang don kam shuh ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Bad kumta kein ngin lah ban tei ïa ka temple ka jong U Trai hapoh jong ngi. Hynrei ngin sngewthuh shai ïa kane, ka mynsiem jong ka jingshakri, ka mynsiem jong ka jingïeit ïa ka kam ka jong U Blei, dei ba ngi sngewthuh ïa kane ki saw tylli ki message kiba la wanrah hangne. Bad kaba ka message kaba khatduh eh hangne ka long ka jingïatylli. U Zerubbabel, u Joshua, ki paidbah bad u Haggai, ki la wan lang ban trei ka kam ka jong U Blei. Ki la pyndep ïa kata ka temple bad ki la leh haduh ban da dep hi. Ma nga bad ma ngi lang ha kane ka jingïaseng, to ngin mad ïa une U Blei uba long U Blei uba kyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Ngi lah ban leh ei ei ban tei ïa ka temple kaba hapoh jong ngi, dei mynta ka step kein. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ym tang ba ngin tei ïa ka temple kaba hapoh jong ngi marwei hi. Hynrei kaba kham kongsan ka long, nga sheptieng namar jong ngi i mei i pa, ki khun, ngim pat lah ban tei ïa ka temple jong kiwei pat. Hooid kaba eh, lehse bun na pdeng jong ngi ong nga la biang ïa lade. Ka jinglong mynsiem jong nga dang ïathuh, lehse ka la poi 90%. Hynrei wat ong ba, to me lei ki khun jong nga kin sa tei pat ha kawei ka por. Katba kata ka sngi ka dang wan, ki kin sa tei. U Haggai u la ai ka jingmaham, u la ai ka jingkyntu ban ïatei lem ïa ka temple. Para bangeit, mih na kane ka jingïaseng, ong nga ruh ngan ïarap ban pyntei ïa ka temple jong kiwei pat. Lada ngi peit na ka kitab bathymmai jong ka New Testament, Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 3 dkhot ba 16. Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi? Te lada uno uno u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa kata keiñ U Blei un sa pynjot noh. Namar kata ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma nga bad ma phi keiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ïa ngi baroh kiba don ha kane ka jingïaseng ka long, hato ka temple ka jong nga ka long kaba kumno? Hato ka temple ka jong phi ka long kaba kumno? Ka long ne em kaba khuid ïa kaba U Blei u lah ban shong? Hato ka bit ka biang, ka jot ka pra, ne ka la sah ïing jah ko ki para bangeit ba ïeit? Lada ka la sah ïing jah, tei noh mynta. Ïoh ba ka jingim jong ngi ka long kaba kordit kumba long ki khun Israel. Ki thiah kim syaid, ki kup ïa ka jaiñ kim syaid. Ki bam kim kdang, ki dih kim jah sliang. Ïoh ka long kumjuh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ngi biang lut na dong sha dong. Kaei ka jingdon jingem kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ngi biang lut. Hynrei ngi thiah ngim suk. Ngi leh kano kano ngim suk. Donkam ban pynbeit noh ïa ka jingim jong ngi. Nga don iwei i paralok jong nga, i don kawei ka kali kaba la kham rim bha. Ynda i la buh ïa kane ka kali, i ju buh ïa ka sha jaïaw, shano ki stand, kat shaba lap, namar ka dei ka kali kaba rim. Bad kawei ka sngi, ynda i ïathuh ïa nga, i ong ba kyrhai nga la thied ka kali thymmai. Phi tip, ngam ju nud shuh ban buh sha kito ki lynti, nga tieng ïoh don ba rung lane ïoh don ba shim ïa ki tiep kiei kumta ter ter. Kam don shuh ka jingsuk. Nga kwah na ine i simple illustration. Ka jingmut jong ngi ruh ïoh ka long kumta keiñ. Ïoh haba ngi la biang la bit lut, kam don ka jingsuk, ka don ka jingtwa haei re haei re. Ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, ngim lah biang hi, ngi bakla, ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Ngim suk, ngim hun, ngim biang. Hynrei mano na pdeng jong ngi ha kane ka jingïaseng kiba kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi? Mano na pdeng jong ngi kiba kwah sa shisien pat ba U Blei un kyrkhu ïa ngi? Pynbeit noh. Pynbeit ïa ka jingim kaba la kdor jong ngi. Ngin ïeit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi, namar tang U Blei uba ïohi ïa ka jingim jong nga shimet. Ki paralok jong phi, i mei i pa jong phi, ki pastor, ki nongïalap, kin ym lah ban ïohi kaba shapoh jong nga bad jong ngi lang baroh. Hynrei U Jisu u ong, nga tip lut shaphang jong phi, nga tip ïa phi ruh da ka kyrteng. Lada ngi sngewthuh ba ngi dang jngai na ka mon ka jong U Blei, lada phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi, pynbeit, ïit ïa la ka dohnud jong phi. Khot ïa U Jisu na ka step, ong, A Trai Jisu, wan ha ka dohnud jong nga, long ka temple jong me. Pynbha noh ïa ka jingim jong ngi. Bad lada ngi sngewthuh ba don kano re kano kaba U Blei u dang isih ïa ka jinglong jong nga hi, ïa ka jinglong jong ngi iwei pa iwei, ong, A Trai, pynbeit ïa nga. Lehse ha ïing ngi kum kren khor ïano ïano. Lehse ki khun ngim pat nang ban kren. Lehse kano kano ka jinglong kaba pynthut. To ngin pan map na U Blei ha ka jingïaseng, ong, A Trai, wan shong ha ka dohnud jong nga. Ki khun ki kti mynta, ki ïing ki sem, ki khun samla, don na pdeng jong ki, ong, mano ban ïarap ïa nga? I mei bad i pa jong nga kim don por ïa nga. Nga don ha ka jingkynjah, ha ka jingpang mynsiem ha ka dohnud jong nga, mano ban ïarap ban tei kane ka temple ba la pra? Dei ma phi kein ki long kmie long kpa. Ma ngi kiba trei ka kam ka jong U Blei ngin long kita kein. Ka Jingrwai Sha Mynsiem 224. Phi long ki temple, ong U Jisu. Temple U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi la pdiang ne em, phi la khot ïa u ba un shong ha mynsiem jong phi? Lap ba jingkyrkhu ha phi un sa hap haba U Mynsiem un rung. Hangta phin shem, phin sngewthuh ka burom Blei, ha Kanaan jingsuk ruh phi la rung. Ngi la rwai ïa ka Jingrwai Sha Mynsiem mynne kaba 389. Wan A Trai, to wan shong hapoh jong nga. Baroh khlem tyngkai ha me lut nga ai. Ka khet jong me A Trai ïa nga to long. To pynlong ka jaka babha tam hapoh jong nga, ngan to shong. Katno ngut na pdeng jong ngi ha kane ka step, to ngin ïa dem lang ki khlieh jong ngi ha kane ka por. Ngin duwai ha kano kano ka por kaba ngi sngewthuh ïa lade ha kane ka por. A Trai, pynbeit ïa nga. Lehse ngim pat ïaid bha ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Ïoh ngi long kita ki Khristan shiteng, ngim pat ngeit. Lehse ngim pat da sngewthuh bha ïa ka jingïaid lynti jong ngi kum ki Khristan, ong, Trai Jisu, wan ha ka dohnud jong nga, pynbeit. To ngin ïa duwai lang ha kane ka step, Trai, ong, pynbeit ïa ka jingim kiba kdor ka jong ngi. To ngin ïa duwai lang. Haleluia, Trai Jisu ba ïeit. Ngi ainguh ïa me A Trai ba me long U Blei uba khraw bad U Blei uba kyrkhu ïa ngi ki por baroh. Ngi la mih na ki ïing ki sem ki jong ngi ko Trai, namar ngi don ïa me A Trai Jisu ka jingim jong ngi. Bad ngi kwah ruh ba men plie sa shisien pat A Trai ïa ka jingkyrkhu bneng jong me kein Trai Jisu. Ngi la duwai bun sien ko Trai, hynrei mem pat shym la jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi ko Trai. Lehse Trai ka don kano kano kaba kdor ha ka jingim jong ngi Trai. Trai, ngi duwai ïa ka jingpynbeit ha kane ka step ko Trai Jisu ba ïeit. Ba ngin ym peit ïano ïano ko Trai Jisu ba kordor. Ba me men wan shong ha ka jingim jong nga Trai. Bad me men shong sah ha ka jingim jong ngi Trai. Ngin leh ïa kiei kiei kiba khuid kiba bha, kiba pynsngewbha ïa ka mon ka jong me Trai Jisu ba kordor. Trai, tei sa shisien pat ïa ka temple hapoh ka dohnud jong ngi. Tei sa shisien pat Trai ïa ka temple ha ka ïing ka jong ngi Trai Jisu. Ba ka jingsuk jong me, ka burom ka jong me Trai, ka jingkyrkhu jong me kan wan sa shisien pat. Ngi ngeit me ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi ha kane ka step ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai ruh. Amen. Amen. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew ha kane ka step. Ba U Blei ruh un ai bor ïa ngi katba ngi nang ïeit ban shakri kham bha ïa u na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Para bangeit, ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei namar ba u kren ha ngi ha kane ka step lyngba ka shakri ka jong U Trai halor ka subject ka phang pdeng, ka ban tei ka temple ha ka jingim jong ngi. Nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba ngin ym long tang ki nongsngew, hynrei ngin ïoh ban pyntreikam ha ka jingim jong ngi, ha ka jingshakri jong ngi ïa U Trai man la ka sngi. Lyngba kine ki khubor baroh ba ngi ïohsngew lyngba ka shakri jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi, kong kynhai, U Blei un pyndonkam ïa phi hangno hangno ba phi long, ba phi don, ngin ïoh ban long ka jingkyrkhu ïa ki para bangeit. Ïa poi ka por ba ngin ïoh wai noh ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Trai. Ngin ïoh ïa ban ïasoh lang na ka jingrwai Sha Mynsiem, ka jingrwai kaba 224. Jingrwai kaba 224. Phi long ki temple, u ong U Jisu. Temple U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi la pdiang ne em, phi la khot ïa u ba un shong hapoh ka mynsiem jong phi? Phi ïoh ne em ïa u Mynsiem naduh ba phi la ngeit? U long jingkular jingaiei U Kpa. Phi ïoh ne em ïa u Mynsiem? Ka jingrwai kaba 224. To ngin ïa ïeng lang paralok ha por. Bad hadien ba kut jingrwai, ngi sngewkmen ba i pastor ba ïeit jong ngi Reverend Doctor Leader Forsngap in sa ïoh ban ai ka jingduwai, ka jingkyrkhu pynduwai. Hi long ki temple, u ong u Jisu, temple u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi la pdiang ne em? Phi la khot ïa u ba un shong hapoh ka mynsiem jong phi. To ngin ïa duwai, ngin ïa wai noh. U Blei bad u Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi da ainguh ïa me, A Trai Kynrad, na ka bynta ki jingkyrkhu kiba me la theh ha kane ka jingïaseng. Lyngba ki jingrwai, ki jingduwai bad khamtam eh ïa ka sur kaba wan na ka khet jong ka jingisynei ka jong me, lyngba ka shakri kaba me la pyndonkam ha kane ka step. Ngi ainguh ïa me, A Trai Kynrad, ha kaba me la pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngin pyrkhat ïa ki lynti ïaid ki jong ngi ha kane ka pyrthei. Kane ka jingkhot ym dei ïa ki briew jong ka pyrthei, dei ïa ngi kum ki briew ki jong me, ba ngin pyrkhat kumno ngi im, kumno ngi ïaid. Kiei kiba ngi buh ha khmat eh, ki priority jong ngi. Ngi pan map ha kane ka step, A Trai Kynrad, namar bun na pdeng jong ngi ngi la kham pynleit jingmut, ngi la kham khuslai ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, ban ïa klet noh ïa ka jingïadei bad me. Bad kumba me la khot, A Trai Kynrad, ïa ki khun Israel mynhyndai, me la khot ïa ngi kane ka step ban pyrkhat ïa ki lynti ïaid ki jong ngi. Ïarap ma me ngi iwei pa iwei, Trai Kynrad, ha kaba men pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngin long kum ki khun Israel kiban ïeng ban kohnguh ïa me, ban shakri ïa me, ban leh ïa ka mon kaba khuid ka jong me, ban tei pat ïa ka jingïadei bad me, ban tei ïa ka temple ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong me ha ka jingïaid pilgrim ka jong ngi. Namar ka thong ka jong ngi ka long ban leit na kane ka pyrthei ban ïashem bad me, Trai Kynrad. Hooid, da ka bor jong ngi kum ki briew ngin ym lah, hynrei da ka bor ka jong me, Trai Kynrad, kum ngi leh rwai, da U Mynsiem Bakhuid u jong me, Trai Kynrad, men ai bor ïa ngi, ko Kynrad jong nga, ba ngin ïai im ha kane ka pyrthei kum kita ki pilgrim kiba ha pyrthei ngi trei, ngin aiti lut, hynrei ka mynsiem jong ngi barabor kan long shatei sha lyndet jong ki lyoh ryngkat bad me junom junom. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por, A Trai Kynrad. Bad nga duwai me, men nang ïai pyndonkam ïa ka shakri ka jong me hangno hangno me khot ïa i, Trai Kynrad, ba lyngba jong i u paidlang jong me un ïohsngew ka sur ka jong me. Bad ha kane ka por kaba mynstep, haba ngin mih na ka ïing ka jong me, Trai Kynrad, ngi ai ka burom bad ka jingïaroh tang sha me hi. Bad ha kaba wai noh, to ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ka jingïeit kaba da bymjukut ka jong U Blei bad U Kpa, lem bad ka jingsyllok bathiang ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine ki la ïa U Blei kin ïoh ban ïaisah ryngkat bad ngi iwei pa iwei hangne. Hooid, bad ki riewkhuid kiba don ha kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut. Amen.